State Planning Board jingialang ban Plie kot lyngkdop mynta sngi khatsan tarik Risaw arja arpo kala Jingmut tnad agriculture but horticulture ban Plie ki yogi hat na bynta ki Nongrep. Uchairman jo board ba Lambor Malngiang ulo ong bagini ki yo long kiba pynbiang nadong shadong kynthup iki cold storage but khamtam lait na ki dalal la ki middlemen. Te ngilaya but ngilay ka suggestion ka ba biang baha ya ka ban identify ya ki marketplace but kabandan dot ki facilities ka biang nadu ka cold storage te ina identify ka to kani ki jaka kum ban chukudaw no kawai kadai hapo soring kham kabang ila I suggestion sipo ka agriculture department bakin yo ban panhe ya ka yo ka hat hang to kawai galong ka connect lang ka mokon row but ka constituency ka jonga namar mangiru hang te ngidon kinong rep kiba 70% kidi kinong rep tingin ay suggestion baka yo kahat kan khambha shu but kumno ban panbha shu iki galong ban pyllait na kajing don jong ki middleman baginyo ban don bet ka direct link but ki bathit ya kamar te kani kabanta kalong bang inang ya menta shakmat tingin ang up ya ka report ka banginyo na po ka agriculture department hakini kisngi.